Kubor nakaslem jong Nongstoin Hima. Ha kajanmiat jong kapratarik ubray no pra arhajar apusan ki Pulit ka Nongstoin Police Station haringkat bat ki Pulit ka Anti-Narcotic Task Force kilayo ban kemno ya we ubril ya bala suba ba udan kti hakakam khai Drok. Superintendent of Police ka West Jante Hills uloong baya uni ubril ubalayo ban kem latip kerteng kum u Vicky Swear live khandai snem ka karta ubadei unong shong ba shipor jong kasnong nong den na new Nongstoin. Shu loong ba la suba ba udi Drok na kawai kedukan tayar kabadan hakitan nong den. Ka khubor na USP ka ongru ba hadin ka jingyo ya ka jingtip batikna ki Pulit ka Nongstoin Police Station bat ka kinhon ki Pulit ka Antf kilalet sha ka te ka jaka bat kila penlong ya ka jing talasi kila yo ban Kurup ru bat kem ya ute ubriu ha ka jing khandra la yo ban Kurup shipho point iway program udrok Herion prap khandai tali ki bilar thali artali ki sanduk sabon hendrotali ki Android smartphone artali ki keypad phone Hinreo pau hajar praspa khandai pupra tingka kapisa bad ki we kitiar. La ongru baki Pulit kila register case katkum ka an NDPS persya ya ute ubriu bla syakem bad penlong ya kani kajing toket kababnya.